To ngin ïa kren biang ïa kane ka ktien ka jong U Blei ha kane ka sngi kaba nga kwah ban bteng biang ïa kane ka jinghikai kaba nga ai kyrteng Da Thikna Bha Shuwa Ba Phin Leh Ïa Kiei Kiei Ha Ka Jingim. Ka dei ka kyntien kaba donkam eh. Ka dei ka kyntien kaba don nongrim. Ka dei ka kyntien kaba ngi donkam ban da pyrkhat bha. Namar phi i ha ka jingïadei bad ka jingim. Ngan ai khyndiat kane ka jinglamphrang ha kane ka por. Ha ka jingïadei bad ka jingim ha kane ka pyrthei. La ka long ha kane ka pyrthei kaba kynja doh ne ha ka pyrthei kaba kynja mynsiem. Phi i kaei kaei kaba ngi leh ha kane ka jingim. Lada ngim don ka jingthikna, ngi khlem skhem bad kata kaba ngi leh. Ngim da shai, ngim da sngewthuh bha ïa kata kaba ngi mut ban leh. Nga kwah ngan ong ïa phi, kan ym pynpoi ïa phi shano shano ruh. Kan ïalam pynban ïa phi sha ka jaka kaba eh. Namar ynda haba phi la leh ïa kita kiei kiei, kin don ki jingïakynduh, kin don ki jingïashem, kin don ki jingpynduh jingkyrmen, kin don ki jingkyntiew ïa phi, ki ban pynkhih ïa phi bad ki ban pynphai ïa phi shawei pat. Te ngan shu ong kumne ha kane ka por. La ka dei ha ka pule dang de, phi hap ban da thikna bha. Phi mut ban pule aïu, shaei phi mut ban leit. La ka long ha ka trei ka kta, ka business ka jong phi. Kaei kaba phi mut ban trei, da thikna bha ïa kata. Namar teng teng lada ngim da thikna ngi shu trud kai ïa ka maw ka dieng. Ka kylla long ka jingpynlehnohkai ki sngi ki ïa bad ki por. Da thikna bha ka jingïadei, sngap bha ngan ai phi kane ka ktien. Khamtam ha ka shongkha shongman. Lada don hapdeng jong phi ki khynnah samla kiba dang shu sdang ban ïaid ha kane ka jingim, nga kwah ba ngan ong ïa phi ha kane ka por. Da thikna ïa ka jingim ka jong phi haba phi ïaid ha kane ka jinglong samla jong phi. Lada phi mut ïa ka ban ïaid bad u briew lane bad ka briew, da thikna ba uta u briew lane kata ka briew ki dei shisha ki briew kiba phi dei ban ïa ïaid. Ym dei satia ban shu ïa ïaid ïa uwei hadien uwei pat, kawei hadien kawei pat. Kam long satia kumta. Ka dei kaba ym itynnad. Ynda nga kwah ngan ong ïa phi ha ka jingïadei lei lei bad ka shongkha shongman, nga kwah phin da thikna bha ba lada ka dei ïa phi ba phin ïaid shakhmat, phi dei phin da shim, phin da don ka commitment ïa kata, ba phin da shim ïa ka rai ba ngan ïaid beit shakhmat lada nga ïakynduh jingeh ruh. Nangta de ngan ong ïa phi khamtam ha kane ka por, ha ka jingïadei bad ka jingshakri ïa U Trai. Phi i, lada ngan kren ïa kane, ka dei kawei na kiba ngi ïashem jingeh tam ynda haba ngi shakri ïa U Blei. Kaba ngi ïashem jingeh tam ha ka jingshakri ïa U Blei ka dei ba phi shakri bad ki briew ki bym skhem ha ka nongrim kaba ki ïa. Ong noh ha kiwei ki kyntien, ki don ki briew ki bym don nongrim. Ynda haba phi shakri bad ki briew ki bym don ka nongrim, ki bym skhem bad kaei kaba ki ong lane kaei kaba ki rai, phin ïohi kum kita ki briew kin ym poi sha ka jingshakri Blei kaba dei. Kan shu lehnohkai kawei ka snem hadien kawei ka snem, kin ym lah ban pyndep ïa ka jingkhot ka jong U Trai. Namar shipor ki la sngewdei bad ki la leh kata. Hadien ki lap ba kam dei bad ki kynriah noh. Hadien ki lap sa da kawei ba ka dei, nangta dei ki la leh kata. Nangta ki lap pat ba kam dei, nangta ki kynriah noh. Phi i, ka jinglong kiew, ka jinglong hiar ha ka jingïadei bad ka jingshakri Blei, ka dei ka bym itynnad ha khmat U Blei ruh, ka bym itynnad ha khmat jong u briew ruh. Kaba nga kwah ba ngan kren nangne ka dei ba phi dei phin sngewthuh ba lada ka dei ïa phi ba phin shakri U Trai, lada phi da sngewthuh ba kane kaba phi leh ka dei na U Blei, lada phi sngewthuh ba kaei kaba phi leh mynta ka sngi shakhmat ka dei kaba phi sngewthuh ka dei kaba na U Trai, nga kwah ba ngan ong ïa phi, shakri beit ïa U Blei. Ïaid beit shakhmat. Nai peit ïa ka jinglehse, ong beit noh da kawei ka kyntien. Nai wad eh ïa kaba ïadei bad la ka jong ka jingkwah. Ïaid bad kata kaba ïadei bad U Blei. Lada phi shakri ïa U Blei, phi hap ban sngewthuh bha ïa kata. Ngin ïa peit mynta ka sngi ïa kane ka jinghikai. Namar nga kwah ngan da kren bha ïa kane ha kane ka jinghikai ka jong nga. Phi i teng teng ynda ba ngi kren ïa ka jingngeit, ngi shait kren ïa ka jingngeit, ïa ka jingngeit, ïa ka jingngeit, ïa ka jingshisha. Lada phi kren ïa ka jingngeit ha ka Baibl, lada ngan shu pule tang kawei ka dkhot shuwa. Kata ka dei na ka shithi ka jong ki Hebru, ka lynnong kaba 11, na ka dkhot kaba nyngkong ka ong kumne: Ka jingngeit ka long kata ka jingsngew skhem ïa kita kiei kiei kiba ngi kyrmen. Phi, ka jingngeit ka dei ka jingsngew skhem, ka dei ka jingthikna. Ka jingngeit kam dei kaba phi ong nga ngeit, nga ngeit. Ka jingngeit ka dei ban da don kata ka jingsngew skhem, kata ka jingthikna ha ka mynsiem. Kata ka dei ka jingngeit kaba U Blei u kwah ïa ngi. Ym dei katu ba ngi koh ba ngi ong ngi ngeit, ngi ngeit, nga te nga ngeit, nga te ngan shu ngeit beit, nga ngeit beit, U Blei un leh kumta. Katba ka khlem don ka jingsngew skhem. Na kata ka daw kane ka jingsngew skhem ka mut ka dei ka jingthikna ha ka jingim ka jong u briew hapoh jong ka mynsiem ka jong u. Ba haba u mut ban ngeit ïa kiei kiei, ka dei ban wan ka jingsngew thikna, jingsngew skhem ha ka mynsiem. To ngin ïa peit ha kane ka por ïa kane ka jingngeit kaba skhem ba kan ym khih jingmut ha ka jingim jong phi. Ngan shu pyni ïa phi kumne ha kane ka por. Nga kwah phin ïoh ïa kane ha kane ka khyllipmat. Phi i, lada phi peit ba ka jingïadei bad ka jingim jong u Abraham. U Abraham u dei u briew uba sngewthuh bha ïa U Blei. U dei uwei na ki shakri ki jong U Trai ha ka Baibl. Uba nga ïohi ba u dei u briew uba u leh ïa kiei kiei, u don ka jingsngewthuh kaba shai bha ha ka jingïadei bad U Blei. Hooid, wat la u don jingtlot hangne hangtai, hynrei phi ïohi une u briew u la kylla long u briew ba khraw ha ka Baibl. Kawei kaba nga ïohi ka dei ba u Abraham, naduh ka lynnong kaba 12 jong ka kitab Genesis, ngan ym da pule, ngan shu pynkynmaw ïa phi. U Blei u khot ïa u Abraham ba un mih noh na la ka jong ka shnong, na la ka jong ka ri, na la ka jong ki kur, na la ka jong ka ïing, bad un leit sha ka ri kaba um da tip shaei u leit. Phi i, wat lada um da tip shaei u leit, hynrei u da thikna bha ba U Blei u khot ïa u ba un mih. Un da mih u ïakynduh nemsniew. Un da mih u ïakynduh Lot. Un da mih u ïakynduh jingeh, hynrei une u briew u da thikna haba u ïaid shakhmat ba U Blei u la khot ïa u. Phi, ka jingthikna jong u Abraham ïa ka jingkhot ka jong U Blei. Une u briew u la lah ban leh shibun kiei kiei ha ka jingim namar u tip aïu U Blei u ong ïa ka jingim jong u, u da thikna ïa kata. Ym lah ban pynartatien ïa u da kaei kaei. Phi ïohi ka jia khnang ba u ïoh ïa ka Sarah, ka briew kaba lyngkhi, U Blei u kwah ban pyni sha ka pyrthei ba une u briew u dei uba da thikna. Phi, ka Baibl ka ong kumne. Lada phin pule na ka Baibl, hadien ba U Blei u kren ïa u Abraham, u ong, Abraham, mih shabar, bad u Abraham u mih shabar. U ong, me ïohi aïu ban peit sha bneng? U ïohi ki khlur. Bad u ong, me ngeit ne em ngan ai khun ïa me kat ka jingbun jong kita ki khlur ha bneng? U Abraham u ngeit ïa U Blei bad la ñiew ïa kata ba ka long ka hok ha khmat jong U Blei. Phi, ïa kata kaba u Abraham u ngeit, u da skhem, u da thikna kum ka sngi. Na kata ka daw nga lap ïa u Apostol Paul haba u thoh ïa ka jingngeit. U ong kumne ha ka shithi ka jong u sha ki nong Rom, ka lynnong kaba 4. Lada phi pule na ka dkhot kaba sngap, ngan pule, ka ong kumne. Ngan da pule ïa kane ka ktien ka jong U Trai. Ka ong kumne, bad ngan pule dkhot ba 19, ka ong: Bad da kaba u long bymtlot da ka jingngeit, um shym la ñiew ïa la ka met ba la lah kylla sdot noh lypa haba u long jin 100 snem ka rta, lymne ka jingkylla sdot noh ka kpoh ka Sarah. Bad da kaba u khmih ha kata ka jingkular ka jong U Blei, um shym lyngngoh artatien da ka jingbymngeit, hynrei la pynkhlaiñ ïa u ha kata ka jingngeit, u da pyndonburom ïa U Blei. Nga kwah phin da ïoh ba ine i ktien kaba ong, haba u la sngewskhem ruh ba kat kaba u la kular, u don bor ïa ka ban pyndep ruh. Kata phi ka dei ka jingngeit kaba nga ïohi ha u Abraham. Phi ka jingngeit kaba phi khlem don ka jingsngewskhem ïa kaei kaba U Blei u ong, phi khlem da thikna. Kan da wan ka jingïaleh, kan da wan ka jinglyngki, kan da ring tymmen ka met. Ynda haba kiei kiei ki long negative lane ki long pyrshah ïa ka jingngeit, kan pynkhih beit ïa phi. Hynrei phi i ka Baibl hangne haba u Paul u thoh hangne, nga shu sngewtynnat ïa kane ka ktien kaba ong, sngap, ngan shu pule biang ïa ka dkhot kaba 21 na ka lynnong kaba 4 Rom, ka ong kumne, haba u la sngewskhem ruh ba kat kaba u lah ban kular, u don bor ïa kaban pyndep ruh. Phi i u Abraham u da sngewskhem ïa ka jingkular ka jong U Blei. Phi, kane ka jingsngewskhem kam dei tang ba u shu sngew. Ka dei kaba da wan na U Blei, kaba da pynthikna ha ka dohnud, kaba da shong nongrim tlait ha ka mynsiem, kaba ym don shuh kaei kaei ruh kaba lah ban pynartatien ïa kata. Bad ynda haba u la thikna kumta, u nud ban ngeit beit ïa ka jingkular ka jong U Blei. Bad phi ïohi ba ka Baibl ka ong, um shym lyngngoh artatien da ka jingbymngeit. Hynrei la pynkhlaiñ ïa u ha kata ka jingngeit, u da pyndonburom ïa U Blei. Phi lah ban mutdur ba haduh 100 snem ka rta jong u, 90 snem ka rta jong u Sarah, ki dang ïohi ba U Blei u pyndep ïa ka ktien ka jong u ban ai ha ki ïa u khun u Isak, u khun uba kordor palat. Phi, nga ïohi kane ba u Abraham, phi, u Abraham u lah ban leh ïa kiei kiei kiba eh palat kiba kiwei kim lah ban leh. Dei tang na kata ka daw te. Phi, ka jingthikna ïa kaei kaba U Blei u ong, ka jingthikna ïa kaei kaba U Blei u kren, ka dei kaba khraw palat ha ka jingim. Ka dei kaba kordor palat. Ka dei kaba sngewtynnat ban pyrkhat ïa ka jingim jong u briew. Peit, ngan shu pyni ïa phi kawei. Ynda u Isak u la heh, ha ka lynnong kaba 22 Genesis, phi ïohi U Blei u kren biang sha u Abraham, u ong ïa kine ki ktien. U ong, shim ïa u khun jong me. Shim ïa u khun jong me uba me kheiñ kor lane uba me ïeit eh. Rah ïa u sha ka ri Moriah, ha uwei na ki lum, men ai ïa u kum ka jingkñia. Kaba mut men pynïap ïa u. U Abraham u shim ïa u Isak, u ïalam sha ka ri Moriah. U da teh ki kti ki kjat jong u, u da pynthiah hapoh ka duwan. U da sei ka tari, u mut shisha ban leh ïa ka. Namar phi i, u Abraham u da thikna bha ïa ka sur ka jong U Blei. U da thikna bha ïa kaei kaba U Blei u ong ïa ka jingim jong u. Phi, nga kwah ïa kata ba kan da rung ha kaei kaba nga hikai, nga kren. Nga kwah te lada nga kren shuwa ïa ka jingim jong phi shimet, lada phi mut ban ïaid shakhmat bad U Blei, da thikna bha, wat shu ïabud tyneng, wat shu shongshit, wat shu ïaid ïa ki jingjia sawdong, wat shu ngeit ba ong mano mano. Nga kwah ba phin da thikna ba kata kaba phi leh ha ka jingim, ka dei kaba phi da thikna ba ka dei kaba U Blei u ong ïa phi. Ka long kaei kaei kaba ym sngewtynnat, ngan ong biang ïa ka ktien. Ïa ki briew kiba kylla dien, ong noh da kiwei ki kyntien, kiba khih jingmut. Ka jingkhih jingmut ha ka jingïadei bad ka jingshakri ka wanrah ïa ka lynti ïa u bymman. Phi, ka plie lynti ïa ki mynsiem bymman. Ka pynlong ïa u Soitan ba un ïoh lad nangta ban pynkulmar lut ïa ka plan jong U Blei ha ka jingim jong kito ki briew. Tang namar ba ki khlem skhem, ba ki khih jingmut. Sngap bha ïa kane kaba nga kren. Da pynleit jingmut bha ïa kata. Ka jingkhih jingmut, ka jingbym skhem, ka jingbym lah ban pdiang ïa kaei kaba U Blei u kren, ka dei ka jinglong mynsiem kaba syier katta katta, kaba pynlong ïa kito ki briew ba kin duh jingshaniah, wat ha ka jingïadei bad kiwei pat kiba peit sha ki. Phi i, u briew uba khih jingmut, uba leh ïa kiei kiei da kaba u khih jingmut, nga kwah ngan ong ïa phi, u long ka jingma, u long ka jingmynsaw ïa kiba bun, kiba bun ïa ki. Sngew kumba ngan ong kumne ïa phi ha kane ka por, ka dei ka khubor kaba nga kren, ka jinghikai kaba ngi dang shu sdang ïa une u snem mynta ka sngi 2 tarik jong une u snem 2026. Nga da kyrpad ïa kaba phin pynleit jingmut ïa kane kaba nga kren. Kan long ruh kum ka jingai jingmut ïa phi haba phi mut ban ïaid ha une u snem baroh shi snem. Phi i, ynda phi peit bha ïa u Abraham, u thikna ba U Blei u khot ïa u ban leit sha ka ri kaba um tip, u mih. Ngan ong biang sa shisien, u Lot u pynthut, tang ba u Abraham u ïakhlad, u ïaid beit shakhmat. Ka wan ka jingeh ha ka jingim, ka dang ka nem sniew, ki don ki jingïashem kiba eh palat ha ka jingim. Hynrei une u briew u ïaid beit shakhmat. Da phi peit, u ïaid na kawei ka jaka sha kawei ka jaka, na kawei ka jaka sha kawei ka jaka. Bad une u briew u lah ban pyndep ïa ka jingkhot ka jong U Blei. Te ngin ïa peit ha kane ka por ba ka jingngeit ka dei ban long ka jingsngewskhem, ka dei ban don ka jingthikna ha ka jingim jong phi. Bad ngam hikai jingngeit hangne, hynrei nga shu kwah ba ngan pyni katto katne ba phi dei ban sngewthuh ïa kane ba ka jingshakri Blei ka dei ban da thikna bha. Nga kyrpad ïa kiba sngap ïa kane ka jinghikai jong nga mynta ka sngi. Kane ka dei kaba nga kwah ngan ong ïa phi, ym ïathlud ka ïa ka jingshakri Blei. Ym leh mano mala, shiphang phi leit, shiphang phi pep, shiphang phi sngewtynnat eh, shiphang phim sngewtynnat, shiphang i kumba phin leh lut ïa kiei kiei baroh, shiphang ba i kumba phi ïeh lut ïa kiei kiei. Kata ka dei ka rukom shakri Blei ka bym long satia. Wat leit ktah ïa kawei ka jaka ba phi ïeh noh ïa kawei pat. Wat leit, nga kwah ngan ong ïa phi, kita ki dei ki jingleh kiba phi wad tang ïa ka jingsngewtynnat la jong. Wat leit leh kumta. Tang ngin ïa pule nangne, ngan pyni ïa phi na ka Baibl. Sngap ba ngin ïa pule ïa kane ka lynnong kaba u Apostol Paul u wanrah da kane ka dur ha ka jingïadei bad ka jingshakri Blei. Ngan pule ka shithi kaba nyngkong ki Korinth, ka lynnong kaba 9, naduh ka dkhot kaba 24, ter ter ka ong kine ki ktien. Hato phim ju tip ba kita kiba ïaphet ha ka jingïaphet thong, ki ïaphet baroh keiñ, hynrei tang uwei u pdiang ïa ka prize? To ïai ïaphet kumta ba phin dup ïoh. Te uwei pa uwei uba pyneh u shah ïa kiei kiei baroh. Ma ki shisha khnang ba kin ïoh ïa ka pansngiat kaba pyut, hynrei ma ngi ïa ka bym pyut keiñ. Nga namar kata nga phet kumba ta keiñ, ym kumba da kaba artatien, kumta nga ïatynrah, ym kum uba shohkai ïa ka suiñ. Nga kwah nga ruh ngan wanrah ïa kane ka jinghikai na ka jingïamareh thong ha ka jinghikai ka jong u Apostol Paul. U ong ïa kine ki ktien. U ong, hato phim tip ba kita kiba ïamareh ha ka jingïamareh thong, ki ïamareh baroh, hynrei tang uwei u pdiang ïa ka prize? Phin da kren ïa kane ka prize, sngewduh jingkyrmen. Namar tang uwei. Shibun kiba ïamareh, u ïoh pdiang tang uwei. Phi, nga kwah ba phin sngewthuh balei u wanrah ïa kane. Namar dei tang kito kiba da thikna shaei ki mut ïamareh. Kano ka dei ka finishing line jong ki? Shano ki dei ban ïaleit? Dei ïa kata ba U Blei, ba u Apostol Paul u kren. Namar phin ym ïoh prize lada phi ïamareh makna shibun, lada phim don goal, phim don shano ban mareh, phim tip ïa la u jong u track uba la buh ïa ka jingim jong phi. Ki don ki briew kiba kloi bha ban ïamareh, kiba kloi bha ban ïeng ha u track, kiba kloi ruh ban ïamareh, kiba stet ruh ban ïamareh, kiba sngewthuh ruh kumno ban mareh. tang ba kiba khlem neh ha la u jong u tract. Kata ka dei kaba nga sngewsynei haba nga peit sha kiba bun. Phi i ka jingim mareh race. Ka don rules, ka don ki aiñ ki kyndon kiba la buh hapoh ka jingim mareh race. Lada ngan kren ïa ka jingim mareh race, ka dei da ka Bible study kaba jrong. Namar ha ka jingim mareh race ka donkam ïa ka jingkhot. Ha ka jingim mareh race ka don ka jingjied. Ha ka jingim mareh race ka don ka uniform. Ka jingim mareh race ka don ka jing, mo, phi hap ban practice, phi hap ban pynshitom ruh ïa la ka jong ka met jong phi. Ha ka jingim mareh race phi hap ban sngewthuh ruh ïa ki aiñ bad ïa ki rules kiba don hapoh ka jingim mareh race. Bad phin sa sngewthuh ba ka jingim mareh race kam dei kaba phi shu ong nga shong shit nga leit ïa mareh, nga leit ïa mareh. Don kiba shakri Blei kiba shu ong nga leit ïa mareh, nga leit ïa mareh. Khlem da sngewthuh phi mareh ha kano ka track kaba U Blei u buh ïa phi. Phi, kane ka ktien kaba ong u Apostol Paul, nga namar kata nga mareh kein lane nga phet kein. Ym da kaba artatien, lymne sngap ba, lymne nga, ym da kaba artatien, kumta nga ïatynrah, ym kum uba shohkai ïa ka suiñ. Nai leh seh kumta, nai mareh kai, nai ïatynrah kai ïa ka suiñ. Ka dei kaei kaei ka bym sngewtynnat te lada phi stet katno katno ruh. Lada phi sngewthuh katno katno ruh. Dei ki briew ki thap kti ïa phi ban ïaroh ba phi mareh, hynrei uba peit ïa phi u ïohi ba phim sngewthuh. Phi tip, lada ngan wanrah ïa ka jingthikna ha ka jingïamareh race, kaba nyngkong phi hap ban thikna ïa ka jingkhot. Khot ne em ïa phi? U jingïaleit mareh khlem da khot. Kaba ar, lada la khot, na kano ka jaka phi dei ban ïeng? U track uba katno la buh ïa phi ba phin ïeng? Nai kein shu mareh paidbah lym burom marathon kumto. Ym dei kumta. Ha ka jingïamareh race kaba shisha, ngi don la u track. Ngi don la u track. Kane ka dei ka New Year, nga kren ïa kane ba phin sngewthuh. Ïit bha ïa la u jong u track. Hangno ka jaka ba U Blei u buh ïa phi? Bad kino ki briew phi mut phin ïatrei ïa ka kam U Blei? Bad kano ka jingïaseng phi leit? Kaba kumno ka jingshakri Blei kaba phi mut? Phi, ka starting point ka dei kaba donkam tam ïa u nongïamareh. Ba ban pynskhem bha ïa ki kjat shuwa ban sprint shakhmat. Namar ynda ba ka riew ka pistol la ba la siat da utu u nongpynïaid, bad haba u pyrta, "On your mark, get ready, on your mark," ngan ïathuh ïa phi ki kjat jong u ki skhem bha ba don. Lada u btuid ïa ka por ba don sdang, un ym lah poi, un ym jop ruh ha ka jingïamareh. Kane ka kren ïa kaei phi tip, ka dei ka jingthikna bha ïa ka jaka kaba phi ïeng bad U Blei. Ka dei ka jingthikna bha na ka jaka kaba phi ïeng. Bad ba phin da pynskhem ïa ka jingïadei ka jong phi bad U Blei, bad ïa ka jingpynim kaba phi ïoh na U Trai. Pynthikna bha ïa ka jingshakri kaba phi don ha kaba phi sdang ban ïamareh na une u snem mynta shakhmat. Nai lehkai, nai wad daw, nai wad dong, nai pyrkhat ïa kiei kiei. Nga kwah phin pynthikna bha ïa la u jong u track. Ka jingbym skhem kan wanrah ïa ka jingkyndit, phin long panic ynda ba riew ka pistol. Bad phin ym lah ban mareh ha ka timing kaba biang. Bad phin ym lah ban poi shakhmat ban jop ïa ka jingmareh. Phi, kane ka jingthikna, ka jingskhem kaba nga kren ha u nongïamareh race. Kaba nyngkong u dei ban sngewthuh ba la jied ïa u. Kaba ar ka dei u dei ban tip na ka jaka ba u ïeng. U dei ban sngewthuh ïa la u jong u track. Bad kaba lai ka dei u dei ban sngewthuh ba um lah ban cross track. Nga duwai ba U Blei un pynshai ïa phi mynta ka sngi. Ba u nongïamareh ha ka jingïamareh thok u da thikna, u da tip ka dei ka katno ka jingïamareh jong u. Bad kaei ka goal, kaei ka target, kaei ka finishing line. Namar uta uba ïaineh haduh kaba kut, uta keiñ uban ïoh lait im. Ngan pule ïa phi kawei ka dkhot kaba nga kwah ba phin da shahshkor. U Jisu u kren na ka lynnong kaba 9 jong u Lukas, ka dkhot naduh kaba 57, ngan pule haduh ka dkhot kaba 60. Katba ki dang ïaleit ha kata ka lynti, don uwei uba ong, U ko Trai, ngan bud ïa me kat sha kaba me leit. U Jisu te u ong ha u, Ki myrsiem ki don ki thliew, ki simbneng ka jaka rieh tngen, hynrei U Khun u briew um don jaka ban buh ïa la ka khlieh. Te u la ong ha uwei pat, To bud ïa nga. Hynrei u la ong, Ko Trai, shah ba ngan leit noh shuwa ban tep ïa la u kpa. Hynrei U Jisu u la ong ha u, Ïeh ïa kiba ïap ban tep ïa kiba ïap jong ki, hynrei khie leit noh ma me ïalap ïa ka hima U Blei. Uwei pat de u la ong ruh, Ko Trai, ngan bud ïa me, hynrei shah ïa nga ban khublei shuwa ïa kita kiba ha ïing jong nga. Hynrei U Jisu u la ong ha u, Ym don u briew haba u la buh ïa la ka kti ha ka jinglur, uba da kyrtiang dien, uba bit ïa ka hima ka jong U Blei. Ka ktien kaba eh haduh katta katta. Jisu u hikai na kine ki lai jait ki briew. Bad haba u pynkut u ong, Ym don u briew haba u la buh ïa ka kti ha ka jinglur, bad uba da kyrtiang dien, uba bit ïa ka hima ka jong U Blei. Ha kano ka jaka ba phi lur, ha kano ka jaka ba phi mut ban bet, ha kano ka jaka ba phi mut ban shakri ïa U Blei, ha kano ka jaka ba phi mut ban ïaid, bad haba phi la bat ïa la ka kti ban ring ïa kata ka jinglur ha kato ka jingïaseng kaba phi don, nga kwah phin ym kyrtiang dien. Ïeng skhem, ring ïa ka lyngkor. Tip kane ka ktien ka mut kumno? Kaei ka responsibility kaba la ai ïa phi? Ki jingkitkhlieh kiba la ai sha phi, leh ïa kata da ka dohnud kaba beit. Wat kwah burom. Wat wad tang ïa kaba dei la ka jong. Nga kwah ba phin ïaid shakhmat ban shakri ïa U Trai da kaba phi sngewthuh ba U Blei u khot, bad phi hap ban pyndep ïa kata kaba U Blei u la buh ïa phi. Kam long kaba suk ïa u briew. Nga ïohi ba ka long kaba eh palat. Nga la ïaid lynti, nga la shakri ïa U Blei la bun bun phew snem. Nga ïohi kane kawei, don shibun bah shynrang bad kynthei, ki briew kiba don ka jingkhot na U Blei, hynrei kiba khlem poi sha ka thong. Tang na kane ka daw ba ki khlem da skhem, ki khlem da thikna shaei ki mut ban leh, kaei kaba ki mut ban leh, bad hangno ka jaka ïeng jong ki. Bad ki kulmar ynda ba ki wan ki test, ki kulmar ynda ki ïakynduh jingeh. Nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, ngi dang don por, ngi dang don ka lad ban pynbeit ïa lade ha kane ka sngi. Elijah u mih ha ka kitab Ki Syiem kaba nyngkong, ka lynnong kaba 17. U da thikna ba u pynbna sha ka jaitbynriew Israel ba kan don ka jingrang tyrkhong 3 snem 6 bnai, yn ym don slap lymne umjer. Kan don ka jingtyrkhong kaba jur. Bad u ong, katba kum ka ktien jong nga. U da thikna ïa kaei kaba u ïohsngew na U Blei. Bad u kren ïa ka da ka jingshlur. Thikna ïa kaei kaba U Blei u phah ïa phi. Nud ban kren ïa kaei kaba phi sngewthuh ba ka dei. Wat leit leh shongshit ïa kaba phi khlem thikna. Namar ynda ka wan ka test, kan pynkhih jingmut ïa ka jingim jong phi. Ngeit kane ka jinghikai kan ïarap. Te ngin ïa leit lang, ngin duwai ha kane ka por. Ko Pa, da ka dohnud kaba sngewnguh ïa me nga ïeng hangne. Nga kren kein Trai ïa ki briew kiba shakri ïa me, ba ki donkam ko Trai ban don ka jingskhem, ban da thikna kein Trai ïa kaei kaba ki mut ban leh ha une u snem. Pynlong ïa ki ba kin ïohi ïa ka kam ba ka jong me. Bad ngi ngeit kein Trai ïa kaei kaei kaba khraw. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu ngi duwai. Amen bad amen. To U Blei un kyrkhu ïa phi. Khublei shibun eh.